Ka por kala biang bagin sedang no ia Jingiaseng kena por ngi angu U Blei beli isnai man penyo apa dangi ia kena kiwei pat ke por ke bekentang bingla bandon ke ying ke jong Blei ban syakri U Blei leng ba jong ke por dan ke bantah ke Balang Presbyterian Mawroh ngip diang sngewbha pilang baro nadu I paso jong I Rev Lyndan Syiem Iban sesiame ke bantah ban yalam Jingiaseng batu ban I ke Jinghikai ke jong Blei ki teman besan jong ke Balang ki teman besan jong kiwei pat ki Balang ki khot ke komiti Balang ki longpa ki longkmi ki samla ki thei bat chenrang bat ki kun hap ki berit ngai ku Blei pilang baro ke U Trai bat unong prim Jingi Jisu Khrist nga priang song baru ya kiwei pat ki paralok ki bangeit ki balaban yesno ki balaban yesno tilang bat ngi kum ka Balang lang bak YouTube channel jong ka Balang han ka por ka jing mani ka jing syakri U Blei Un kyrkhu piru kumju lang ba umun sim ba kho jong ha yi Nongkren I jong ka por ilong ipas so jong I Rev Lyndan Syiem iban I ka Jinghikai Shongtynrai ka Kamram Jisu Khrist ke benta ke menengkong dan ke part 1 te pasor in yalam ru Jingiaseng no 12 dang hadu bawai no jongka pasor na ke benta ke Balang ngapen pau jus ngu so brom ai khoblei phi pralong pasor ba kloi ban ai ke Jinghikai ke jong Blei hangi kum ke Balang man kapor badru bapsai ngi lam baki jengba mensim ke jong Blei haki banta baro hapo laka Balang lagalong haki Jingiaseng kumne haki ying ke jong Blei lagalong Jingiaseng haki ying ke bangeit bat kiwei pat kerensan ki banta jong ke Jingiaseng Blei te ngak ai ku Blei pi pastor ngi duai bo Blei sei ban kyrkhu ngi lang baro lang ba ke khubor lang ba ke Jinghikai ke bangin yo sngau han ke por ngi sngau thoru haki jing penbe jong pastor ba ngi don apreng jong iba amos wajuri rengkat bagi sangut ki bahaya ngasem ki lok ki jor bad iba amos wajuri bengi yo sngau bengi yo I lembaga por cekapor lembaga YouTube channel bad ki wei pat kirensan insa ai ke special number hagapor ke bai pastor insa khot I hadin hapor ke bang yo I Jisu Blei tinggi snow shingan ba amos rengkat pi baro ki bewan bagi hagapor bepila mi don bat ngikum ka Balang kalong ke jing kyrkhu yang ikum ke Balang ke jing kyrkhu ke zaman sim tingi priang sngewbha phi da ke jing kemen da jing sngu ban ngi ai khoblei phiru kerpang hakateng U Trai bat unong prim jingi Jisu Khrist U Blei Un sei ban kyrkhu yangi ba dia kapor banang sa ngai ti hai paso jangi ban yalam Jingiaseng batu ban ai ya ke Jinghikai ke ting ke jong Blei hadu ke bapon wai no ya Jingiaseng U Blei na ke borom jong amen ngi penpa ko jing songo I vice chairman juga Balang teman besan Dr. O Lamari naga bentia ki kentian pediangi ngi lang baro ba de ngaro ke por U Blei Un kyrkhu ngi ke jing syakri ke jing U la laita yo mentangi klem yo Jingiaseng show hapo yeng mani ke jingi nama nengkong kalong ke Jingiaseng yalap juga district hang tai Balang Kentan Masar bot saka centenary juga PCI ke Balang Putmuri hadin kata ke jing sedang ke jing rakhe silver jubilee juga Putmuri district ke Balang Umrja tinggi sokmen bengila bandan mentah haka yeng mani ke jongi ban syakri U Blei Un kyrkhu yengi ini pendema ke jing duai U Blei buk pau jongi bah beneng ya ingo yeme nak benta ke ni ke no phai sngi ke ba me aingi bengila bandan ke yeng ke kentang khoi ke jongme ban mane ban syakri yeme ngi kerpat meni lama me ki benta baro jong jing syakri ke jongi kin long ke buram me bat kin long ke jing taimen semingi ngi pani kini baro hau Jisu Khrist ngi duai amen ngini syakri U Blei da kabayar wai lang ke jing ruai ke bashispa proposal ka snam nong pen im kalami ka ram jonga bushim ka kli bakentang ngayo I ka dem bangan yo im ke jing ruai ke bashispa proposal Asna
balayap udang im aneng unong bakli jongi namar kipom bangalale uut hading puna sngewbha Jinghikai Jinghikai Shongtynrai Aukun bajem nutam lai syai kalvari Ukun balayap udang im aneng unong bakli jongi kalari ompau jing shai nakyam menhabayam unong bakli kapop ubril bubar aukun bajem nutam lai syai kalvari ukun balayap udang imaneng unong bakli jongi kakmat jongarudei bantam akmat kading puna ban kadok not bat ban ham i mat sat nangan aukun bajem nutam lai syai kalvari ukun balayap udang imaneng unong bakli jongi ki omat ngausi kem lasil kait baulasyan kan ayala dewat kentat dan kata banyala aukun bajem nutam lai syai kalvari ukun balayap udang imaneng unong bakli jongi ka phang pedeng juga khubor ka bangin si asngau kalong syapang ka Kamram u Jisu Khrist ka benta ka benengkong ka di Jinghikai Shongtynrai ka Kamram u Jisu Khrist ka benta ka benengkong bat ki khot ki bangan pule kum kalam prang sya ka ne ka khubor kilong sam shispa lai ka khot ka bakhat ar Jeremiah laipuwei laipusau Mika hinyau khat kendai ar koren san arpuwei but iwei yoknis iwei kendai ngan puli ka sam shispa lai ka khot ka bakhat ar kat ba kami ngi ka jengai na sep ngi kata ula penjengai nangi ya ki jing palat jongi Jeremiah laipuwei laipusau
Bat kinom hikai shu uwei yalau para marjan. Bat uwei yalau para da kabaong tutip ya U Trai namar ki barok kin sa itu yanga nadu ubapo tam hadu ubakrau tam naki ong U Trai. Namar ngan maap ye gijing bom hok jongki bat ngan om ken mau shu ya kapop jongki. Mika nyeu khat kendai. Un pai pat bat un isen yengi. Un yu ye gijing bom hok jongi hapo ki slajat jong u. Bat men bread ye ki pop jongki hakabat jiliu ke duriau. Ar korin san arpuwei. Namar ya uta ubam shim latip ya kapop. Ula penlong kapop nakabenta jongi. Kenang baan penlong yengi kahok U Blei Un. Bat kaddu iwe yoknis kalau nong kebenengkong ke dekat keba kendai. Ladangi pla ye ki pop jongi ulong ubayaine bat ubahok ban maap no ya kita ki pop jongi bat ban penkhot yengi nakabom hok baro. To U Blei Un kyrkhu ya ke jing puli ba ke jing sha skor ke jongi ye kini ki benta nak khtian ke bakhoi ke jong u to ngini pendama ke jing duai. U Blei buk pau jongi bahabeneng ya ingu imeko trai nakabenta kani ke sngi ke bamela aingi bangila bani selok langkum shibalang hangne ke yeng mani ke jongi ringkat bagini ki para bangeit be e ki be wan lang bat ngi nakapor sakapor hoj ringkat bat ki para bangeit ki bawan hagani ke sin ke benengkong hapo ke yeng mani ke jongi ringkat ru bat ki ba pait ki ba khmi bat ki ba yo sngo ling ba ka YouTube channel jong ke balang ngi aingu ime nakabenta kani ke por ko trai ngi ai sheme ke jingo bat ke jingero ke badai hok ke jongme bat ngi duai be men ai ke jing kyrkhu jong ke jing don rekat ke jom hello jongi bat ba ke jisen e ke jongme kan yai hap haman la ke sngi hangi kum ke balang hakirim pe yeng kristan bat hangi lang baro iwei pe iwei ngi ai ngo mela kyrkhu yengi bangi lala ban yo e ke Jingiaseng yalap jong ke distrik ke bada seiso bat ke bada shongkun ngi ai ngo nam ta ke jing rakhi jong ke PCI ya ke bangila duai ngila kerpat hakmat jong me ko trai Malaysian e ke balang kemi ke jongi ke balang put muri bari ke PCI barok kawai ling bagi dorbar bat hakatu ke sngi U Trai bangi long ke Jingiaseng ngi ai ngo ko trai ba meleda na uslap ban kal air la kani ke dik ayom jong uslap bat kal air ha ka bangi lala ban long ke Jingiaseng ka ba pen hun ben semingi bat ngi ngai ke ba pen don buro me ko trai hang ta ka madan JN Stadium Apollo ngi ai ngo ru bangi la yo ya ka jing play ka jing rakhi jubilee jong ka Putmuri district hang the ka balang umrenja ha ka bangila mat shishai ka jing kemen jong ni arpu santli snem ke bangi ngila ya nedo bala thungi kum ka district i duai ngi de karpat ko tribe menang the ki jing kyrkhu halo jongi kum ke PCI halo jongi kum ke KGP assembly halo jongi kum ka synod bat kum kiwei pagi synod hapo ka jing kedup jong ka assembly ke jongi hoj haka presbyteri ka district bapo ka balang ru tonang the ki jing kyrkhu ko trai bangin sngongo ya ka jing bahas bun ke jongme i duai na ka benta ka balang ka jongi ka nangla bania chaprang ka jing shakri me ha ki Jingiaseng jo ka balang ha ki Jingiaseng jo ka Jingiaseng the Jingiaseng samla Jingiaseng kana ka school pen pau ki Jingiaseng yeng ka Bible study bat kiwei ki snat jing shakri ki jongi ko trai ngin mat ka jing don kat ka jongme i duai na ka benta ki mission jo ka balang ha paham jula bat ka umrin kinang roy nginang yalap ka kerteng jome ko Jisu kyrkhu ki no hikai ba e ki missionary teacher bakin la ban kringi ki bai pat shaga jinghet ka bau Jisu Khrist bari ka mission committee ru ka badi ban penia ye ki kyrkhu ka mission jo ka Jingiaseng the et thang share ko trai ngi i ka jingya state jo ka kam ka jing yeng jo ka ni ka building ko trai ngi i ka jing treshitom ka jo contractor bat ya ka jing smart ka jong kini no hikai ban lumban lang ki khna bat ai je hikai ki yerap ingi ko trai bingi long ki atiar ki jong me ban peniar ki hima ka jong me hagani ka perthai ngi ai ngo na ka benta ki jing ai jo ki para banget ki jongi shaka kam ka jome ko trai kila ya kit kila ya ba ka khia ka shan jo ka balang bat kumni ko mingi long bentangi dap ka jing songo ngi ai ngo ko trai bigi no senyang ru na ka benta ka fan baduk bangi yo ban yarap igi ba pang ki besitom bangi yo ban kiner ki kti shaki bala do no ki ba e ki ba thon ki jongki i duai ba mingin don ka man sim ka jingsbun bangin ai ka wei na ka shi phau bat kham tam ru ka kam ka jongme kham tam e ngin ai ka do not ka jongi ban panon burame me i duai ko trai na ka benta ka wei ka long yeng
Kabalamat ya kajing klat no kajong imei jongki ngidwai nam tagi kon bersakurim ki ksil jai kong redina marbanyang ye ban setep la shai ka sngi donrung kat bat ngi ko trai kra kum ka balang ngin laban ai kajing pentingan ni ki ho ki donru ki para bangeit hagi ni ki kendiat teo ki bala do no ki ba e ki bathoin artel ki long yeng long sem ko trai ngidwai kajing pentingan ka jom halo jongki ki do not ki jongki ki dang lung ki umat ki dang jah ba ki kan mau ringi duai bu men sem ko un pentingan ni ki donru ki para bangeit ki ba pang ki ba sha sumara hospital menta ko trai ngidwai na kabenta jongki kin yo ke jing pen khia ki balawan phai she yeng ro nre ki badang don kam ye ke jing beteng jong jing sumar ngidwai ngi karpat ba me medisne men pen khia eki ngidwai na kabenta ki nong elam jo ka balang jong hi temen besan IW kharsa no ba me men pen khia pura i da ka bor ke jong me temen besan WM Ramsdam ro ba inang yo bor ban shakri pura me Mr. WD Sangkli ngidwai na kabenta yeng ke jong i Mr. HB Pasai badang shudu lo jong parar ko trai ai ke jing pentingan jomai ki lamba kiwei ko trai ki bangim la ban jer kerteng lut me yo i me tip lut iki ko trai to pe isnei ki badon kam ya ke jing don kat ke jong me ko trai i dua ngi kerpat be men kyrkhu ablei yang i kum ka balang ngine teli ngine long ko buwei brio da ka wei ka men sim ban shakri me la ke jing shakri apo upod usam juga senong Mawroh ke jongi bat sabaru ngin trei de jing shet hem ngin ie ka kam ke jong me ngidwai me men kyrkhu bangin yo ke jing long men sim ko trai bangin num shu sakut sakum ni ko mengilong nrei bangin nang kieu ha ka jing tip ka htien ke jong me ha ka jing ie ye me ko trai Jisu bada ka jing shakri ru ye me ngidwai ko trai gitu ki bala jengai no na ka yeng ke jong me ki bala Berngia bat ki jong ni ka perthai ni duai ko try men ai ka jing pelat eki na kita ki jing te jing khum ki jing kerni ki babon jat ki babon rukam bat be men ai pat eki ka jing im ka bat mai men ai pat eki ka bor ka bana mehi atrai ngi duai ngi da kerpat be men don rengkat ko try kan rat na ka benta ki long yeng long sem baro ko try ki ba ma ki jing sosi ki ba ma ki jing ki ba ma ke jing duk ke jing tangan ke jing kerdo ngi dua ngi kerpat men pendap eki bat ki wei pat ki bala ki ba kot ki ba melak kyrkhu kerhai bangin don ke men sim jo ke jing sbun bangin yarap lem bangin kner lem ke jirap shaki ngi dua ko try kan rat naka benta ki khon samla ki jing ko try ki balaya pas ye ki examen matric examen class 12 ngidap da jing so kemen ke jing job ke jongki bat ngidwai men kyrkhu ki wei pi wei ko try kini roi kini ban ba ngidwai ba ngin yo ya ke jing kendu lang ke jong ka balang bat jongki ko try bangin yo ban pelong ya ke jing seng kerpang ha ka bangin buram ya ke jing job ke jongki bat ngin kershan roi ki ha ke jing beteng jo ke jing pule ke jongki ngidwai nan ta ki badang sa ki result lani ki badon ki exam bandang bele sho ki re exam yarap ki bakin long ki nong job ko try da ka bor ka jong mehi idwai ngi kerpat ko try kan rat na ka benta ki bam sim pas ru akan ka kenti ki athu ki pentip ngi sngolem na ka benta jong ki bat ngi duai be men yarap ki ba ka wei pat ka por ko try kin long ki nong job idwai nam ta ki khon samla ki bawat kam wat jam hagini khendiat sngi ko try ngi yo bane kemen lem bat ki khon samla ki balayo kam yo jam ki ba pentip bat ngi yo ban duai nam ta jong ki bat ki bangin sa yo ban let ban pelong jing duai nam ta jong ki to kyrkhu kerhai ki bat ki wei pa ki samla ro ki badang wat kam wat jam ba ki num do bodo men sim do jing kermen rei banginget ba men plelat na lor ko try na mar me tip lo di jing don kam ki jong hi melong u Jehova jire u ba pendap ye ki jing don kam jing ko try ngi ai ngo nam ta ga ni ki jing shakri bangila ban ayame ngi kerpat bemen don rekat bat ngi ko try bat bemen kren na pedeng jongi lingwa kani ko khubor kani ka janmet kan long shisha ka jing I Sim ba ka jing penshai ngi ho je ko khubor lingba ka jing ruai ngi duai nam tai ba amos war jeri shakri ba kor do jome men pen getang i shu ko try ba in say ka sap shu ko try ka bemela ai inang penjana ban pendon burame me kyrkhu kini ki bawan lang bat ir ko try kin mat ya ka jing basbun jo ka jing dorkat ka jome ya ka yeng jo ba amos bat ya baro hiro ko try ngi shubu ti ki ti bran bod jome ngi ai ngo nakabenta ka ni ka jing slok lang bengiyo ka ni ka por ko try to shimti ngi ba to map ko try kan rat ya ki pop ki palat ki rengkang ji bobon penthmai ki jing im ki jong iro na mari kini ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang ha ka kerteng ka jong utrai ba unong penem jing Jisu Khrist amen. Hagan kapong ya belum nak kejiangu buat hadirin belum kejiangu ngasuh baban kerpat ya imestaki marwain ba in saduai pen kentang ya kejiangu
Nongkren I Jinghikai Pokpa Jungibab Neng Yang U Trai Namar Por Ayangi Kum Khon Ki Jongme Bangio Bangwan Kiu Haking Bakho Bakmtang Jongme Bante Kini Kuduan Jingiro Burom Kutang Bakho Jongme Bat Kamtam Ru Banyu Sngau Ban Sngap Jinghikai Nak Tin Ki Jongme Yang U Au Blei Namar kyrkhu Ki Jongme Kyrkhu Ha Jingim Ki Jongi Masni Hakban Lapnongi Kumne Kubangilang Manta Hoja Trai Yang U Namar Ki Kyrkhu Ki Bun Sertap Kyrkhu Banak Tak Kyrkhu Ki Bun Sertap Kyrkhu Ha Ki Jingim Ki Jongi Kindiat A Trai Ngi Wanra Sakam Ki Jongme Kumtangi Dua Au Blei Long Kamang Jongme Isnei Ban Pen Kentang Ban Pen Khoi Jing Ki Jing Ai Baro Ba Ki Long A Trai Ki Ban Long Ki Vietnam Taban Nya Chiprang Kam Ki Jongme Bat Kam Ki Jongme Kanang La A Trai Yak Banang Roy Bat Nang Ki Saprang Nak Por Kyrkhu Yak Wei Pokoi Ka Kti Ki Balano Hakne Ka Por Bat Rap Yang Kamtam Bangila A Trai Yak Ban Ai Ki Don Not Bat Ki Men Sim Ki Jongi Shame U Balong U Tunrai Jong Ki Jing Ai Baro Hoi Au Blei Ngi Dwai Ru Hakne Ka Por Bamen Isnei Ya Kebamen Donald Kadlem Bat I Pastor Iban Sa Ayangi Ya Ki Jinghikai Shongtynrai Nak Tin Ki Jongme Ya Rap Ki Jinghikai Ki Ba In Sayo Ban Ai Pdeng Jongi Kin Long A Trai Kita Ki Jinghikai Ki Ban Long Ka Jing Mentoi Ya Ki Jingim Ki Jongi Ki Malasngi Hak Bangin La Ban Nang Pen Skem Ya Ki Jingit Ki Jongme Ki Jongi Hame Au Blei Hoi Au Blei Pdeng Ki Jing Tlot Ki Ba Bon Ki Jongi Ya Rap Baki Ki Barok Ba I Pastor In Sayo Ban Pen Sngewbha Pdeng Jongi Kan Long A Trai Ya Ki Ban Ya Rap Bat Ban Pen Klan Bat Bangin La Ya Ki Ban Bat Skem Ya Kita Ki Jinghikai Ki Bangio Hoi Au Blei Ngi Aingu Emen Mar I Pastor I Baju Ai Hangi Jinghikai Shongtynrai Nak Por Sakpor Ngida Duai Eme Au Blei Pemenang Ai Hai Ya Ka Bor Ka Jing Stat Ka Ban Mehi A Trai Ba Inang La A Trai Ka Ban Nang Pdeng Ya Ka Ban Ai Kini Ki Jinghikai Hangi Ki Khon Ka Balang Hangni Hapo La Ka Balang La Ka Long Ka District Ka Pustri Bat Ki Bor Balang Ki Ba Kham Sheneng Ru A Trai Ba Inang La A Trai Ya Ka Ban Ai Ban Ban Plai Ya Ka Teng Ka Jongme Ha Ka No Ka Dong Benta Ha Ka Ba Idon Ya Ka Ban Le Ya Ka Ho A Trai Ngi Aingu Eme Namar Mila Ai Ya I Balong Umokordor Nam Ta Ka Balang Ka Jongi Hangne Ha Ka Balang Ka Jongi A Trai Nang Ya I Pendon Ka Mame Ya I Ai Ka Met Ko Kia A Trai Lorong Ka Lembar Ka Jingiaseng Ka Jong Iru Kumju Dwai Ru Ek Jong Ka Jong Lembar Ka Jingiaseng Krisan Pola Ka Balang Ho A Trai La Bandon Ki Be Kan Du Ki Jing Ki Jing Lanot Ha Ki Jing Im Ka Jong Ki Menis Nei Lorong Ka Lembar Ki Lorong Ka Ki Baduk Ki Bakardu A Trai Rap Ki Bagin La Ban Bamen Pli Ka Lat Bakin La Ban Pendap Ki Jinon Kam Ki Jong Ki Lorong Ka Ki Be Kan Du Ki Jing Pang Jing Stomru A U Blei Long Mon Ka Jong Menis Nei Kia Lo Dia Kita Baro A Trai Hoi Lorong Ka Lembar Ngil Ba Kan Jing Sakri Ka Jong Ki Ha Ka Por Ai Ba Ki Eke Borok Bang Nyo Ban Pendap Kin Long Ban Pen Khau Teng Jong Hoi Ngi Dwai Ru Ki Jing Ka Lembar Iba Amos War Jing Lembar Kan Hon Ka Jong Im Sa Hangi Ki Jing Roi A Trai Bamen Lorong Ka Ba Ki Eke Borok Bang Nyo Sngeu Lomba Ka Jing Roi Kan Long Ka Khubor Ha Ya Ka Jing Yang I Wei Boro Bang Ki Bayo Sngeu Bat Sngap A Trai Kinang La A Trai Ya Ka Ban Nang Pen Skem Ki Jing Ki Jing Hame Au Blei Hoi Ngi Dwai Ya Ka Jing Lorong Ka Ya Rap Jing Alam Ka Jong Me Yang I Nakapor Sakpor Baro Sngeu Kon Rar Jing Dwai Ni Por Ma Bi Po Bun Marteng Jisu Pan Amen Ni Penpa Ko Jingsong Ngo Ye Temen Besan Secretary Jong Ka Balang Temen Besan Ai Borlang Wan Swet I Balabu Bait Boruti Ki Kam Bat Balapan Sngoi Ki Ye Ki Ashers Bat I Mr. K Marwendru Ki Balalum Bat Pen Katai Ki Jing Aingo U Blei Un Kyrkhu Ye Pi Bat Ki Jing Shakri Jong Pi Ka Kam Ka Jong Blei Hagani Ka Por Pat Ngin Sayo Ban Shakri U Blei Da Ka Jing Ruai Ka Ba Shi Spa Kandai Pu Ar Hadin Kani Ka Jing Ruai Nga Kerpa Di Mr. Amos Wajri I Balong U Shakri Bokordo Jong Blei Balarwai Bon Ki Jaka Ban Yalap Ekerteng Jisu In Soba Ban Sa Shimila Ka Jong Ka Por Ban Ai Ki Arteli Ki Jing Ruai Mr. Amos Wajri I U Khot Jong Ka Balang Presbyterian Nongkren I Ban Rengkat Bat Saungut Ki Parlok Ki Bahyeng U Blei Un Kyrkhu I Pi Bat Ka Jing Shakri Ba Pi Dan Ban Ai Kasnam Kalami Halor Ka Ding Pna Hakata Yok Ka Hukum Jing Hun Namar Jonga Dalam poisya kaneka dekat ke baar sobha ban sashimno ya kaneka bentang ni khmat ban salit bet syaka jing ai ka khubor lingba ka jing ruai ini ruai lang ka jing ruai shispa kandai pu ar
Kasnam kalami alor kading pona agatayo kahukum jinghun namar jongan kasnam kalasan yau nongkren I Hallelujah namar kasnam kasnam kalapli iker boneng kasnam kakershan kadonut bas norem in boy shaboneng kari kabaklem yam jingri wai chong ngi jiu nom kan long kasnam Hakabening kong ngamla keluar dari bau, yang jing semungu jangan U Blei Un keluar. Ubana do boleh sayangan ke khot Jingiaseng walai dek imei dan syu selap pertem talan nyosnem. Uri usumar upelat yang ana shibon gijingma gijing mensal. Hakebaki bibon ke kep ngela dai bando no ila gijingim. Nrengai ngu U Blei. Mahuri pening adu kan kelaman mentah. Balok bit. Masunyo ai ga phone call nai pastor Kamram Syiem katap di kecing keman ke bakrau. Ngayo mani Syiem mentah pat kani kadiga sen ke baare ngahang ni Balang Presbyterian Mawroh. Men syang awan kam kena. Man kam ha syu pan siu keliak ni ke kerteng nong penim. Ngublah sayap lok ni pana. Badai na kan ke belau. Apa kecing terwa juga pertai kibun nak mentah kau long renyang kecanga. Ni maybe pa U Blei Un. Melayat ikan ikelenti, yat ya kah adu kubakut. Ngalakar rengkat ya mesti pertai, rengkat bergaya kecing mayan abang apun ya mesti kupot canga. Sebab main kelat yang may. Ngan pendap ya kah ikhbapiang. Bat nganjai ruai baru try. Haru bayi kecing janga. Kam don syu nang ni. Bat ngakwa ken bat. Ban ruai bagi taki kenhun angel habeneng ya bau. Usyakri jong Blei Jones kat sawa. Ngasyap ting tai ngene kowe. Nagi babon teligi hajar ke ruai banglarwai. Ngasyap ting ngene kowe. Hatu kene kelemat mentang ni ting. Yo amnang ya kata kowe ke jing ruai ke batemai. Ong ke jing penpau kat saw. Bat uno ru onam nang ken ya kata ke jing ruai. Lat tang kita belas pa. Kokil. Kan ni kata rai ke jing jong. Aku bor nama ke jing ruai long. Ui denga. Pengai ku Blei pi baro I pastor. Kita main masan Mawroh, kita khot komiti Balang, kilong kepa, kikon sam lagi hab kibaret. Bafot banga khot I mentai lolong teman masan, hab nau senam kenai hunriu, nai pinyong juku ruai terter, kongredensi moh, gitu kesenam juku ruai keleng men ruai jaro ike kerteng, nasong singan ba, banyu I pi kum bilang. Lobe Syiem ikan ke, cengai ku Blei pi baro, iwei pa iwei, tang haga kerteng ke badan bor. Tamu jong try nong penim jong Jisu Khrist. Ngaju ong ikini kentien. Ngadon bok bangadon yo new Jisu. Ubaka kerteng jo ukalong ubam tu syak job. Meno bat lanu em. Ngango U Blei bangadon ika kerteng jong new Jisu. Ubam tu syak job. Lobi ngenom syak job. Hagi pentah juga jing paro.
bangidon. Yo Jisu. Kubor lang bagi jingruai kolong. Wait yang kani ke jingruai mentang senem kedap arsan senem. Ngala record ya ka senem jari we. Hakal kita by version. Kau ini studio jongi pitu show top ni tiblang. Nama hang ini studio kadang duna itu por. Menba hakerta badang arpau afsal senem aduh record. Barkani ke jingruai ka im haduk mentah. Naru jari we haduk mentah ka im. Aing U Blei. Ready? Ngam te palei us im bakra u ia ka khet neng ban wan shakani ka perthei ban penem kom yang i u ia ka urop bakra oi ngangap la ban shapan Rei tangkawai banate uine ya pianga mentana ye ondon hoppan yo jinsai ban yo ya jimbla asnam Trong mentanya yang ondon hoppan yo saya ban uyai khot yang Mangkapor na chu berkat ya Jinghikai U Blei Kasnam ka pakordor ya nga ula ben play na tipalay ugit yang ilukon lasa na en rei tangkawai banatip ui ya piana mentana yang ondon hoppan yo jinsai ban yo ya jing pelai das nam jong Embang khot yana Mentana yang ondon hoppan yo jinsai ban yo ya jing pelai das nam jong ban khot kong yang khot yang Ke kubor lembag ke jingruai ke baar ke ni ke por ke long andangin poi lang habneng. Kadi ke jingruai ke translate ke jingruai. Reng ke don ke jingendo aying sem aba U Blei lo khot no i mei i pai ki men ki para ngangai chem mentagi don hang tai. Ban ngaru nang ni ngam arta tien ha ka we ke sngi ngan hablen no ko klawi. Ngam tieng. Maybe tomorrow, day after tomorrow,
กำเนิดตั้งบ่าก็ยิงลาสจอนี่จังอานังนี่ในกำราเทียบันไซก็เซอร์เบสจังอาหักคอมปอนเบรดงั้นเชฟติ้งละดังอันรวยใช้ยี่งันละดังบาลังกันเป็นเด็กอีกเซอร์เบสใช้ยี่งันเล็กงั้นอมยับชู sorry ยกkata kaยิงกำดอนกำราลอกบีนักตักจังอาวันเดงั้นมาดีกว่าอันนั้นsaya ke mat besar jangan ni kamera kandang dan pendap ikut sebiasa compound kebalangan pendap sok ke kita Jisu ya kamu sem jangan kamdon ke jingnya dai ke bacan madu hang nongan yo juga sok ke lebih saya ngan like nganom yap shu yo kamdon kamera ngam ta jangan ada ke jingkerman kat bang nagaim ngam lendet yo ni Jisu bolong nong job jing babam cikut bam cikut andangin boilang habeneng kijing bang kijing stom kijing ja kenom don suloi ki kenom nusu hang tang yu i kumolong pat yangi ki kentien bong lama iki pop jompi alirung man ngar ke jingkaman pilawan simla lang simbai khoros andangin boilang habeneng Haba i tang yau Jisu oh ngen ya ro trên top Calvary skiกันบ่อยมันเป็นลองทำไมoh no oh Jisu skiกันบ่อยจึงคุสไลกันไว้Jeng bang jeng jenjar kim don shom ya la wai skiกันบ่อยจึงสงบผู้แม่นอายโอ้Jisu skiกันบ่อยอาร์ตาตินกันชายเจงหมดเจงประคาดภาษาโนดฮีOndangin boy lang happening Kajing kemen bahang ta kan long yangi Haba iu Jisu Genya roh cheng chop Calvary Skiกันบ่อยกันยองเช่นไหลโดยเราJisu Skiกันบ่อยจริงยาเล่ละก่อนโอ้ร้องเลยจงมีกันสาพาห้างตาฮีSkiกันบ่อยบางเงียนยาชับปัดบัดกันวิวพูดเจงเป็นเป้าละคราวเจงมอบเองบัดหังตาฮีตั้งชีเคลมัดบัดหังตาฮีตั้งชีเคลมัดเนยอันดังเอJeng men bahan takkan long yangi Aba iu Jisu Genya roh jeng top Calvary When we all get to heaven What a day of rejoicing that will be when we all see Jesus will sing and shout of victory. Aba ita
yau Jisu ngin ya ro cheng job Calvary U Blei Un petaka buram ibu cukup amen amen Ngi penpau ke Jingiaseng Sngi U Mr. Amos Warjri U Blei Un kyrkhu pi ngini duai ngi aingu U Trai namar ke jing don kat ke jome lembat ngi lingba ke jing ruai ki bau sakri jongme ula ai pedeng jogi ke balong nengkong ke buram me bat ke jing taimen semingi toy don kat bat ngi U Trai hakene ke por jong ke jing besan ke htien ke ba em ke jongme yekini ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang how Jisu Khrist ngi duai amen ki temen besan be jongi ki khot komiti balang long kemi long kpa parlok samla heb ki baret lembat ma phi ki ba khmi ki ba yosngo link ba ka YouTube channel jong ka balang ngai khuble phi baro aka kerteng ka ba koridor tam ka jong U Trai ba unong pen em jongi U Jisu Khrist ka ba ka balang ka labu ban kren ka long ka Jinghikai Shongtynrai halor ka Kamram U Jisu Khrist bat kene ka long ka benta ka benengkong shua bangine kren shapang ka Kamram U Jisu Khrist ngiri ban so thu shua ya ka jinglong pop ka jo khun ben riu ka jing sha bishar khun ben riu ka jing sha pen rem ka jo khun ben riu bat hakabakut ka jing sha pen sitam khun ben riu shua bangine kren shapang kai ka bau Jisu lale na ka benta jongi ngiri ban tip shua kai ka bau khun ben riu ulale yaladi u khun ben riu ulale pop persha U Blei bat namar kata ula hap ha ka jing pen rem lada ngim sngul thu shua ya ka apot bat ngala ban penon kam da ka kentien apot sep sngi ka bau khun ben riu ula hap nginum la ban sngul thu ya ka dor jong ka ei ka bau Jisu ula le na ka benta jogi ken mau para bangeit bait ken mau lok bait bau Blei ulong ba hok U Blei ulong ba khot U Blei ulong ba kentang unum la ban khmi ya ka pop lumne ban sha ya ka pop U Blei udai ban pensitom ya ka pop habau shem ya ka bar ha ka bakut U Blei Un penjot lo de jing sneu baro nagane ka perthai ka Bible ka krenshai Ezekiel khat pra arpau baka men sim ka bale pop kaniap bak ka Bible ka ongru rom riu arpulai baka bainong jo ka pop long ka jingyap ka jinglong hok bat ka jing bishar hok ka jo Blei kadawa ba on pensitom yaki nong pop kumapi kumanga bat kumba barok ki breu hagani ka perthai ki long nakatagadaw ngimla ban le sting ya ka pop ngimla ban ai daw balai ki breu ki le pop henrei ngi ban krenbet napulpit ya ka jing sneu joka pop bat ka bainong joka pop ka balong ka jing yap ngakwa ban baham ya pi ki para bangeit bait bat ki bai ki bai osngau ki lok ki bait baka jing pen million yala di ha ka pop ka long ka bama ka long ka basharkai ngam ong ka lat ka let ngam ong ka jing bakla ha ka jing embryo henry nga ong ya ka jing pen million yala di ha ka pop ka long ka bama bat kan lam sha ka jing jot ka jongpi lada pimpat kala ka bamut lada pimpat IT la di Jisu ka bakut ka long ka jing bishar ha ka madu Blei bat ka jing pen rem ha dujok ka jing pen sitam ha dujok lada phi bha kat no ru kin mau ba phinum la ban kamaya ka hok ban poisha beneng phinum la ban siu ya ka bainong joka pop dei tang U Blei hi ubala ban siu ya ka bainong joka pop namar kata ka ram ka bangingi sha ya u namar ki kam ki basniu ki ba mangingi lale ka Bible ka kren shai Hebrew khandai arpu ar klem ka ba pen mi snam om don jing ma klem ka bapen mi snam om don jing map haga testament ka barim ka jing mi snam ka long na ki blang ki masi ban long kum ka jing kenya naga benta ki pop ki jong ki Israel henry naga benta jongi ka jing mi snam ka long hangni halor jong ding na Calvary haga bau Jisu ulayap yapli naga benta jongi baru Blei Un pediang ya pi bat yang asa beneng tang halor ka wei ka nongrim bat kata ka di ka nongrim jo ka ding na ka Kamram ka bau Jisu la pendep halor ka ding na bau la yap yapli na ka benta chong pi bat jonga don ki breu ki ba perkat bakla ba baro ngin yo ban let shabeneng
Pihap sulong don akor don buram shulebha bat pin sayo ban poi sebeneng. Henry ka Bible ka hikai persya ya kani ka jinget bakla chong ka perthai babaro kin yo ban poi beneng. Larang shulebha le don akor don buram ngin poi beneng. Baro ngin poi dujok namar ki pop ki jongi ki long ke jingi jilia khmat jong blai bat ki nong le pop de ban penchita ma dujok rom lai arpulai baro ki le pop bat ki ladu le no ya ka buram ke jong blai lada baro ngin yo ban let shabeneng halaka jong ka bor kabumut mdan kam hi yo Jisu ban wan shagani ka perthai amdan kam hi yo Jisu baun shashitam na ka benta jongi amdan kam yo Jisu baun yap halor ka ding na kalbari lada ubrio ula ban kamai hi ya ka beneng da ka bor da ka jingla ka jang o de namar kata bang ya keren syapang ka kamram ka jang Jisu ka kamram bau Jisu on penpoi yang i syabeneng kidon sautali kimat ka beningkong ka kamram u Jisu Khrist ban penpai ya ki brio na ka jingdom sya ka jingshai ka beningkong ban penpai ki brio naga jingdom shaga jingshai kahima ka jong blai kane ka hima jong ka jingshai bat ka jingim henry hagane ka perthai menta ya kane ka hima jong ka jingshai ba ka jingim ki bor jong ka jingdom ki wan ban yele persha ban telep no yaka bat la dalong ka bala ban penlip no yaka henry ka kamram jongi ka long ban penbena ya ka jingshai jong ka hima ka jong blai hagane ka perthai jong ka jingdom ka jingtmu jong ka jingelap kalong ban walami ki briu na ka jingdom sya ka jingshai u Jisu laong nga long u jingshai jong ka perthai utaw bawan bud hanga onom ya ha ka badum henry unyo ka jingshai jong ka jingim lara pilong kinong bud jong Jisu pinum ya chu ka jingdom henry pin ya ha ka jingshai jong ka jingim habang ikmi ya ka ni ka perthai menta ngi yu i ya ka jing jelai jong ki pop ya ka jing kenrai jong ki jingkam sneu ba de ka jing shirkairu jong ka jingle jong ki breu na ka jing di na ka jing buat shagi drugs na ka jing auria shagi jing shongkha khala na ka jing tu shaga jing lute na ka jing khana lorni lorhap shaga jing isi bat shaga jing penyap ban shim sendon ya ka men sim breu na ka jing iben ipo ya kiwei shaga jing ban ben kale don bor halor jong kiwei kani ka perthai menta kanut ban bu dak jing keliru halor ka jing tho shongkurim ha pedeng u shenrang bat ka kenthai kaktin ka bangi penon kam kalong monogami ka bamut uwei shenrang uya tho e ka wei ka kenthai hadu baga jing yap hi kana penyakhlat yangi ka wei ni ki jingki ki bajur tam hagani ka perthai menta kadai ka taka LGBTQ movement lani ka jingki bani shongkha para shenrang bat para kenthai ka basngau jeli wat ban keren ru ni ki jaka kentang kum kini henry kani kalolong jelle hadu kata-kata bangiha ban yeng ban keren persya ban ong baga jia tho shong kurim kalong apedeng uwei shenrang bat kawei ka kentai syirta jingim hadu baga jing yabhi kana penyakhlat yengi kidon bun ki brio kani ka perthai ki basyate haga jingdum bat ki bangi don kam ban yalap yaki yaga jing shai u Jisu khot ya pi para bangeit bait ling bag ni ka khubor ling bag ni ki art li ki jing ruai ban mi na ka jingdum bat ban wan sha ka jing shai jong ka kejat jong ka ding pna ka jong Jisu Khrist ka pop ka syukur yau khon ben riu ka pop ka yalam baklai khon ben riu ha ka beningkong ka kular ban pen kemen yek pi ban ai ki jing kwa ka do nuot re ha ka bakut ka pop kan penjot thiau met bat mensim Hebrew khadwai arbusan ka ongba ka jing sngewbha jo ka pop ka long tang shipor ka don ka jing sobha ka pop namar ka ta ki briu ki le bat ki yaile ki mlien bat ki kerni ki pop namar ka don ka jing sngewbha ka Henry ka Bible Hebrew khadwai arbusan ka ong bakata ka jing sobha ka long tang shipor bat ka bakot ka long ka jing jot
Jisu khot ya pi lok bangeit naga jingdom syaga jingshai wan show Jisu wan ban pediang ya ka kamram ka ba u la pendap naga benta jangi ka pop ka pen matla engi ya ka jingshisha ka jau blai ka tap matla engi ka pop kapan kelut yangi, kapan set kelut yangi, bangin umyo sngau so, ya ka sur ka jauh mensim bakut. Henry lada donna pering jompi, kibayo sngau, ya ka sur jauh mensim bakut. Ling bagi ni ke jingruai, bat ling bagi ni ke kubor. Nga khot ya pi, ban ple, ya la ka jong ka dok nut. Bat ban mi na ka jingdum, ban wan sya ka jingshai, ban pediang ya ka kamram dapura ka jong Jisu Khrist. Ubala ya pi, bat ubala yap li na ka benta jong pi, halor jong ka ding na kalbari. Ka Bible ko ang pila ban jit, ya ki jing sngewbha jong ni ka pertai, lani ya ka hok ka jong blai. Pila ban jit ban im ha ka jingdum, lani ban wan sya ka jingshai. U Blei Un yangi ya ka monlight luit ban jit. Henry haga bekut nginhap siu ya ka dor ka barem ya ka jingjit ka jongi labhala sniu kat ka bangingi jit ngidon kam ban siu ka dor nakabenta kata pinumla ban siu ka dor joka pop dei tangu Jisu bala siu ka dor ling ba ka jingyap ya pli ka jong u wan show Jisu wan ban pediang ka kamram ka jong u kamat ka baar ka kamram u Jisu Khrist ban pelat igi brio naka bor jong u soitan ban pelat yaki beriu baro naka bor ke jong soitan. Soitan ulang ubadon bor. What can kaya soitan? Ulang ubala ban te ban kum hagi jingkerni ki babun jat ki babun rukam. Sekaraya lai ar ude unong elek persya. Iwei Petros sanpra ulang unong elek jong pi kumusing bekerho. Ebesa senriu khat ar nabaka jingele jongi kamlong ika snam kado henry ki hima yaki bor yaki nongsun shar pertai jongani ka jingdum yaki jingbom man bakin jaman sim haki jaka beneng ngidon katma ngidon ka jingele man ka sngi persyayu soitan bat ki jing penshoy ki jong u hagawai ka por ngilalong ki mrau ki jong soitan hapo ka bor ka jong soitan henry Jisu lawan ban pelat ingi na kata ka bor ka jong soitan u Jisu lawan ban pelat ingi syaga jing shai jong ka jing imbam jukut jong ka beneng u soitan u bishni epi u kwa ban penjot epi namar ba u soitan yaladi ula bakla la shop no nang tay na beneng ula ha bagani ka pertai baraka wai ka si un salet sya dujok ban sya penshitom hangta baru kuat bamangi ukun benriuru ngin bot lang ya o syaga jingjot syaga jingsha penshitom hang ta dujok henrengi ngin yang ngin elek persya yau soitan namaru Jisu la job ya o Jisu la pelat egi brio naka bor ka jong soitan kumno bengila bania daya la di na soitan Jacob sahunyau to elek persya yau soitan teun pet yap no na pi Jing pen pau khat ar khat wei Henry kila job no maki ya u kabamut ya soitan namar kata ka snam jau tau khon lang brot bat namar kata ka htien ka jing pla chongki kila job da ka bor jong ka snam ka jong Jisu bat da ka bor ka jing pla ka htien ka jong blai ka kubor ba bha ka long ba u Jisu layap ban pelat epi na ka bor jong soitan bat ban siu spa ya pi naga jing te jing kom joga pop pim don kam sho ban im haga jing te jong soitan pim don kam sho ban im haga jing kerni joga pop lala ban pelat ya pi naga jing te jong soitan daka kamram ka bau Jisu la pendap halor ka ding na kalbari ka jong u iwe yoknes lenong ka balai ka dekat ka bapra ia kani khnang la pen pau yau konu blai baun yo pen jot no ye gi jingle jong utau soitan ken mau bhai kani ka dekot kalong ka dekot ka bangi jupuli ngi spelendat ha ka pori bible ha bangi duai ye gi basyate bomman iwe yones lai pra ia kani khnang la pen pau yau konu blai baun yo pen jot no ye gi jingle jong utau soitan Namar kata para bangeit beit hang ni ka Balang Mawroh
log ba ki ba khmi ki ba yo sngo ling ba ka YouTube channel jong ka balang u soitan don bor shu halor jong pi namaru Jisu la job ya o baru Jisu ula plat lo ye pi u soitan don shu ka bor ka ikhtiar halor jong pi Henry ma pi di ban pla ya ka ni ka jing job jong ka ding pna kalbari pi di ban pediang ya ka kamram ka bau Jisu la pendap na ka benta jong pi halor ka ding pna kalbari man ka sinjam ba pi ya pla ya ka bor jong ka snam man ka por ba pi sha pen shoi sakhi ya ka tien ka jong blai bau khonu blai ula wan ban penjot no i jing le jong uta u soitan pla ya ka bor jong snam bat pla ya ka bor jong ka tien ka jong blai bat pin long ki nong job bat pin ka jing job kam long da ka bor ka jong pi da ka jing la ka jong pi ka jing job ka long namar bo Jisu la job halor ka ding na kalbari bat ngilong ki nong yo kenti ya ka jing job ka jong u kamat ka balai ka kamram u Jisu Khrist ban ma ya ki pop jongi ka kamram u Jisu Khrist ban ma bigi pop jongi kawai ni jing trang jong barok ki niam jong ga ne ka perthei kalong ban yo ma e ka jing ma ka jong blai ka jing wa jing ma kalong ka dau jong ki jing kinya ki jing kriam hagi bon jat hagi bon rukam namar ki breu ki so tho yala ka jong ka jing long pop bat ki wa ban beteng pat ya kata ka jia dai baru blai ba hak baru blai ba khoj bat ki sngau tho hala ka jong ka jingmot nadu dang kan thong ka perthei bagi don kam ban yesuk badu blai bagi wat ban yesuk badu blai ling bagi jing kenya ka ktien ka jo blai iwe yo nes lenong bandeng kong de khot khandai ngala puli menne ladangi plai ki pop jongi ulong ba yai ne badu bahak ban mam no kita ki pop jongi ban pen khoj yangi nakabam hok baro la ka perthai barok kalawat ya ka la jong ka jingma bigi pop ka dan tang ka we ka lat ka bau blai ula thau baru bala ai yangi bat kata ka long ling ba ka kamram ka bau Jisu la pendap halor ka ding pna kalbari kani kam ding tang ka doctrine ka Jinghikai Shongtynrai bengin tip ha ka jingmot ka long ka jing shisha bengin pediang hamen sim bat bengin IT alade ha une u Jisu ban plai ki pop ki jong pi ulang uba yai ne bar bahak ba un map no ki pop jong pi ban pen kho ye pi nakabam hak baro hatu phem kwa mo ban mat ya ka jing map no ki pop jong pi one show Jisu one ban priang ya ka kamram ka jong u ula siudap ya ka ram ka ba phim la ban siu halor ka ding phna hatu pi kwa ne ban mat ya ka jing ngau scam ba u blai ulama ye pi ngila pule mene sam shi spotlight kat ar kat bagami ngi ke jangai na ka sep ngi kat tau la pen jangai yangi na ke jing palat ke jangi Jeremiah lai pu sao ngila pule mene ngan ma bagi pop jongki bat nganum kan mau show eki mika nyeu khat kendai ngala ma bagi pop ngala kerdem eki daki kejat bat ngala bread eki shaduriau shanyamra bat kita ki pop kinum la so ban penrem ublei haba ublei umma badu klet kiriu temen mensyua bagi dua ki ong toma batu klet iki palat ki jongi pai jongai belong temen besan isyet ong toma batu klet mengipat isyong pilama beli fikir mausa da fi mayangi hadin habodru ublei te ulama bat wala klet iki pop ki jing palat ki jongi baro kata ka jing e ke jong ublei ba udon ka bor klet kan mau show namar kata kanum don show ka jing bishar ya ka beneng na ka dujok na ka benta ki bangeit ka jing bishar ka long satang ka bainong ka bangin sayo abaneng ngala juong ka ni bon sin bagi don ar ki jing bishar ka wei sya pang ka beneng bat ka dujok ngilalat na kata namar ngilanget bat IT au Jisu ka sa satang ka jing bishar jong ka bainong ka bangin sayo abaneng ka beneng kam de ka bainong pimla ban kamay ka beneng ka beneng kalong ka jingai ka jong ublei ling ba ka jinget hau Jisu henry ha beneng ka don ka bainong ka bala penkre na ka benta jongi bat kata kalong ling ba ka jing syakri ka bangingi don ban ai ya u na kata daw
ngakwa ban khot ye pi ko ki para bangeit ba e shaka jing sngo scam bat ka jing sngo shngan bai ki pop jong pi baro lasat daga snam ka jong Jisu Khrist kadon ka bor jong ka snam kadon ka bor ban kentiu kerteng ka jongi naga register balang shaka register hang te beneng don tang ka wei ka jatsia bala ban tho haga register joga beneng naga register joga balang bat kata ka dei ka snam ka jong Jisu haperthai la ban tho dau kulam la ban type daga komputer henry hang te beneng la tho daga snam Jisu bau niu long khun jonga kani ka long ka khun ke jonga ka kamram jong Jisu ban ma ye ki pop ke jongi u ai la lo ya baro kani ka pop baru mensim bakoi u khot e ye pi ba pen IT la de how Jisu what pen slam lock ba e what pen e la ka jong ka do no namar kat ba bidang pen e la ka jong ka do no kata nang kala mata ka do no kata nang kala mau siang salem bamman ba pem la sho ban pediang ya ka jing khot ka jong mensim jo blai what pen e la de la ka de ye pi ban IT la de menta IT no mentaru how Jisu kumudang pen em wanda ka jing kala ka bumut wanda ka jinget but wanda ka jing saki ko para bangeit ba e ko lok ba e u Jisu e ye pi ado kata kata u e kat hado baula IT la ka jong ka jing em kom ka jing knya na ka benta jong pi kawai ni ki ba phala ka ni ka perthai kalong bau blei u e ye pi u e nga u blei u e ngi hado kata kata bahabo khun benriu ula ha ba ka pop u blei shim e ye u hang to ka hor hang to ka nyamra henrei ula pun jingking na beneng ula phai lo jo khun u Jisu lawan bantan ngi nakata ka khti ka bangila sakut nakata ka bir ka hor ka bangim la ban lai baru la kentiu yangi hagi jaka beneng bangin yo ban don lem batu namar kata ka khubor pedeng jong ka gospel kalong bet ka kamram ka jong Jisu ka bola pendap halor ka ding pna kalbari ngangit pi ni ka ding pna ka bangidang sudap snat mai ka ni ka snem menshua ka biang hi tama ka khamrit menta ka ni ka khamhe ban pen I ban sakhi ban pen pau shai bat tengkreng baka ni ka long ka duan hakabo Jisu ula yap yapli na ka benta jongi badai hang ni ula pendap yala ka jong ka kamram baraga ding na PUE ya ka dur jong khonu blai baru blai khon o balas din hang to o balakit o balaba ki pop ki jongi kasnam ka batut nakti na kajat nang ni na shenrong kle nang ni na krung kasnam ka bami ban sat iki pop ki jongi kasnam ban tho iki kerteng jongi ka bamla sho ban pendam na ka register joga beneng ka balong ka kitab jong ka jingim ar korinsan ar puai na mariau tau bom shim latip ya ka pop ula penlong ka pop na ka benta jongi kenang ban penlong ka hok ublei ha u ngi kinong pop basno ren jan da ka pop ba de jing sngi baro ngi lot no igi jan ko jong ka pop ngi lot no igi jan jong ka jing sngi jing bamman ba ngi kup ya ka hok u Khrist U Trai om dei bangila kamai dalaga jong ka bor henrei namar bau Jisu ula pendap ya ka kamram na ka benta jongi halor ka ding na kalbari kamat ka basaw bat ka bakhaddo ka kamram u Jisu Khrist ka jing penkhia ka bakin Lyndan Syiem bat ka jing penkhia ya kamet ka jing penkhia ka bakin Lyndan Syiem ngalaban ong ka jing penkhia ay ka men Syiem bat ka jing penkhia ay ka men kat kum ka kitab Isaya kalenong sanpulai ki khot saw bat san bat kat kum Matius lenong ka pra ki khot khat saw du khat nyo kidan arteli ki benta ka mission jong Jisu ka mission ban ba no ki pop ki jongi ba dia katangi la tip kum ka jing penem bat ka wei pa kalong ka mission ban ba no ki jing pang ki jongi bat kata kalong ka jing pen khia bon ki para bangeit ki jongi ki balayo mat ya ka kamram jo ka jing pen khia ka jong Jisu nagi bon jat ki jing pang ki jing shitam pia khot ingi banduai ngiwan banduai la hayeng la hospital bon na pi pileyo khia kaburam kam dei yo brio lano ru kaburam kadei ba yo blei namar ka ai ka bau Jisu la pendap halor ka ding na kalbari
Henry wat so tho bakla para bangeit bait. Day bau blei upha e jingpang. Ka jingpang kawan namar ka jinglong bala hap no kani ka perthai kamlong sho kumbau blei la thau ya ka ba teli biang ba janai ka ba klem jing duna ha kani ka perthai ka don ka jingpang ka jing shitam ki don ki knyang jingpang ka don ka or ka hap ka mong ka mensau kita baro ki don bar hateng kita ki wan lap yangi ba teng ka deiru namar ka jing thmu sneu ka jong soitan baniele persha yangi day bau blei upha ye jingpang yangi Henry U Blei lei de nong pen kia au jangi ubashna ya ki jingpang ngamen shua ngam ju sotanat ya katuka benta ka baong ubashna ki jingpang naga sam shis pa lai ngasngo ko bau blei upha jingpang Henry ki nong translate ya ka Bible ka tin U Blei ki don na sora ki don na riwar ban shna jingpang ha ka rukom ong ka jong kiwar kayeng kiao jonga ka de nang thiên na riwar sora ki ong ban shna i jingpang kamot ban penkia na jingpang loi pisha hospital sa shna takamot ban let pisha hospital bat pinyo ya jing penkia na kita jingpang jing stambaro U Blei bo penkia yangi hateng U Blei usha ngamong upha usha namar ki baro kilong po ka jing penya ka start ka jong usha namar udon ka jing tmu halendet ki baro ngipule Jacob kalendong ka banengkong kidkhot aradu saw to pinyo ya ka jing kemen suda ko para bangeit jonga haba piha bagi jing tanju babon jat haba pitip bagata ka ba prang ya ka jing jong pi ka penlong ya ka jing aisha nrei kani ka jing aisha to ai bakan yo ya la ka jing tre bajanai ba pinyo long ki bajanai bat ki batli biang ki bamduna ha ke ai ru ngiyu I namar kata hangni bahateng U Blei usha bangin yat ling bagi jing tenjo namar utmu ban pen prang ban pen janai yangi la dodon na pring jong pi ki bayat ling bagi jing wat ong bau Blei ula ino no yanga ula kentat no yanga da lei em mdan ke ru kabala ban pen yakhlat no yangi naga jing ka jong Blei how Christ Jisu Ndre U Blei usha knang ban pen janai yangi bara bangila ban yesha hagabakut un penkia un pelat yangi jayu parlada un penkia kidon ki para banget menta ki ba dang sudap klat ki ba yeng ki jongki badang sudap tep menta sitayo artayo ki badan menta kani ka Jingiaseng ke jongi ki banganget kani ka jingruai jiba amas kalalong ko khubor ka jing pentengen kamtam to ka jingruai ka baar andangin poi lang habaneng nganget pipilay ruai ka to ka jingruai halaman sim andangin poi lang habaneng ki donru ki parabanget ki bala do I mei jong ki kamet hayeng la shine in let on tap ki donru ki badang sudap ya ka Jingiaseng dap snem kendiat sngi but how nu benai junru ki don sakiwei pat ngiamat ya ka jing do no ki ba ki ba ton ngiamat ya ka jing klat jong ki bangingi nyokor ki bangingi da ton halaman sim Ndre U Blei ushim no ya ki ketien jong Blei kahikai ngi baga jing yap kalong hikti ki jong Blei barabu Blei ushim no yanu kalong shiklep mat jong ka jing dum teliu na ka benta jong ki Henry shalendat pat ka jing shai bom jukot lada ki dei ki balanget au Jisu bat ki bala IT au Jisu ka jing yap kalong ka jing dum shiklep mat bat hadin ka tapat ka jing shai bom jukot chong ka beneng namar kata nga Ukraine kani barabor habalit bani slok aka yeng bayap breu amdei bangiya ling baka them jo ka jingyap henring iya ling baka them jong ka serngeu jong ka jingyap kakak serngeu tang kendiat hadin kata ka jingshai jong usingi ka hok u Balang Utrai jongi U Jisu Khrist nakata daw walar piong baladu no ibe baton mshim yo jingkia andre kamlele kita ki be ki baton kilalet haga yeng shong ne bala pen kre naga benta jongki Ndre don le si ki ba mat ke jing pang jing stom don le si ki ba mat ke jing nyon ka met ke jing crow ke jing pang piong lanu utrai on pen kia enga ken mau ba
ka Kamram Jisu Khrist halor ka ding pna kalong ka jing pen im kalong ru ka jing pen khia nget ya kata shani agata na malatho ka tin jong blei Isaya san pulai san dagi Jingiaseng Snam jong u la pen khia yagi kadon ka bor ka snam kadon ka bor jong ka jing pen khia bat ngingin pediang ya ka Kamram ka jong Jisu nagabenta jong i bat ngin mat ya ka bor ka jong u lada don namar kata gani ka por ki bawat e kata ngakwa ban khot epi ban IT la deu Jisu le seu Jisu la ban pen khia noi pi kumni ai ngo U Blei le seu Jisu la ban pen khia epi ringkat ki dawai dashin ringkat ki jing sumar ai ngo U Blei kataru gani ki jing pen khia jong o le se hayeng le se hospital henre ka jing pen khia ti kadai ki leng hok ti ki jong Blei shania beja o ki don pa na bring jong pi le se ki ban hap up sakat to kat ni por ban yo e ge jing kya pura hakum kata yaisha yai up yai ne wat num do bor do man sim ar korin khat ar kandai ka jingai e jonga ka dop biang eme ko pol namar la panjanai ka bor jonga ha ka jing tlot jong me habo pol umat igi jing shitam umat igi jing pang umat ya kita ki jing shitam hakamet ki balangkum ki ding tendung ki balangkum usya ka do U Blei Un ya ong ka jingai e jonga ka dap yang eme namar la penjanai ka bor jonga ha ka jing tlot jong me kini ki baro u Jisu la le na ka benta jongi halor ka ding pna Calvary namar kata ka Kamram jong Jisu kam dei tangga doktrin bangin tip kam dei tangga Jinghikai Shongtynrai bangin khot ki barben bat bangin puli ki seminar bat bangin ai ka Jinghikai baki brekin chutip bat bangin letno henre ka di ban pen kaladur ya ka jing im jong pi ka jinget ka jong pi da ka ba pitip ka e ka ba u Jisu ula le na ka benta jonga bat da ka ba pediang ru ya kata ka e ka ulale yapi ulale ngamut banong nakabenta jong pi ban sandur ya ka jingim ka jong pi U Blei ton kyrkhu ingi lingba ka ni ka khubor nakakhtien ka bakhut ka jong u nakabenta ka buram ka jong Blei amen tongin ya duai ngi ai ngo eme ko trai kan ra namar ka ni ka Jingiaseng ka bamela aingi bangila ban mani ban shakriya me da ka bayishim mata ki jing ruai ki jing snap e gachtien ke im ke jong me ki jing snap e ke jing ruai ki jing pule gachtien ke jing duai ki jing ai jing ke kam ke jong me ki ni baro ki long ke jing shakri ko trai pediang iki bat kyrkhu ling ba jong ki banginang roy ke jing long sim kyrkhu ko trai ngi baro ki badana ke ni ke Jingiaseng ba dia baro ki ba khmi ki ba sngau ling ba ka YouTube channel jong ka balang ru kan long ke jing pen kendo sim ya no kan long ke jing thau thma ya no kan long ke jing pen tengen ya no kan long ru ka jing pen khia ya no ngi shane aka bor ka jing tre pla ka jong me haba melele kat ni na ka benta jong iko trai Jisu ayu pat bangingin le ngin shimi ka khuri ka jing pen im ban ngin pendep la ka jong ka kular khmat upat ba baro ngin sakhi me ko Jisu ngin im ki jing im ki ban pendon buram ya me mela ong ko trai Jisu nga ai la ka jing im ayu pen ai nga ngi ai ka do no ngi ai ka jing im ki jongi shame ko trai shim ka buram shala de the jing kyrkhu lo jongi ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang how Jisu Khrist ngi duai amen ngi la poi shigni ka benta bangin pen waino ikani ka Jingiaseng ki jongi ngi ai ngo ik jing dorkat ka jong Blei pen pau ka jing songo I organist but nong elam jing ruai Mr Dameshwa lalu but I Mr S matlang the khot committee balang ki parlok samla pe sound parlok samla ki bakmi ya kani ka jing ring dur ha ka YouTube channel jong ka balang lembat baro hiru U Blei Un kyrkhu ye pi ngini penwai de ka jing ruai ka bashis pa anyo fukandai hadin kani ka jing ruai nga kerpat I temen besan jongi temen besan AS lingdo in sobha bansa pelat ingi da ka jing kyrkhu penwai nga ai la ka jing im lasnam kordor nga the ba pi pila ban im bat yo lat na jing jot nga ai la ka jing im ayu pin ai yanga ka jing ruai ka bashis pa nyo pokandai
Alanot hagordit watching men bong jilgod in sham cleansing ben with Ashashitom bunsnam God no pin shayanga lying basuk aneng adab da burom blay ngai van van hap day Jar kaperte barong ala ino ayupin iyanga Naisya na marjongki accorded from laon buritan tangadi pahen lai na tujon amarjongki gaisya ayuya ngapinsya Tungin tuai. Nyai ngu ya mi sai kendran di kapor kan di jan mi jong di kesengi. Yang me pelai ngi kat ne trabi bang kiu ka yeng ka bakoi kentang ke jomi. Ham tam ngap ya tin ke jomi. Lumbau sakri sai kendran bakodor. Ipasoi la ai kan di kubor trabi i. Nam ta jong ni kum ki bangeit. Kyrkhu trabi ni kentien baro ki le sngone kapor. Kan long kapor nam ta jong i wei pi wei baro. Habangin mi ru trabi na yeng jomi. Min yo ma cha. Mun sembo ko ya kejing im kejungi. Kyrkhu lau jon sakri pastor trabi i. Bai ni kubor tonong don kaji. Menang la trai kendat ban sam yak tien kejomi. Haksi por baro. Kyrkhu ya yeng ka sem jogi trabi i. Nama ketong Jisu ni pat. Barabuai no tu adu jangi wadap yang try jingi Jisu Khrist. Ka Jinghikai bafla mo yan ka jong blei kupa. Ka jing slok bahun persai bor ka jong sim bakhod. To gini lai U Blei Un na lorong kar bangi na ka por. Ho na lorong kar ba kita gi basakri jame. Ki badan hang ne perslap pertai. Mentah itu gi bam cukur. Amen.